Shubor nakaslem jong nongsan hima. Yo iya ya statement jong Deputy Chief Minister ba pastun som ya ba uong ba onomla ban repeal ya ka mekhlia gaming act arjar arway namar bala da repeal no ya ka mekhlia gaming act arjar arway ki khalai kum ka ya tho tim ka set khanam ki lottery kita gi jing khoi do kha but ki kam khalai kin sadon ha kane ka jala ka jongi klem kino ki regulation kane ka statement na ne jing kren jong pa stun tong song da ka burom ya kum senior member jong ka cabinet kum senior member jong ka Makhlia Legislative Assembly but kum ju kum paradok parasnam jong ka jam ru jongi nasobon ong ba nakaliang jong ka ula baklash kari pi nomor ba Kamekhlia Gaming Regulation 2021 kadi kaan khalai ka basaw hapo jong ka jalam khlia kam semdi ba shwa kani umdon an halor khalai shwa kani kadon gatu ka Mekhlia Prohibition of Gaming Act Prohibition of Gambling Act katu ka prohibit ya jan barok ki khalai bat kam sya hiru ban ai lesen ya anu no khalai ti hadin ka tapat hadin jong tu ka Sorkar Mekhlia kawan raksa lai teli ki anya khalai ha arhajar khapra kawan rak ya kawan rak ya tu ka aru shooting and the seal of tear act arhajar khapra hadin ketu kawan rak ya ka Mekhlia lottery regulation rule arhajar khandai but kani kaba kiwan rak arhajar apway kasedang na tu ka ordinan kaba ki 8 mi hakapor covid kadi ka an ka basaw ka gambling a ka bala don naduk ki khat khnai spa nyo hutam ka tu ka di ka ba laslen ba ya ka ba ki prohibit ya borok ki gambling ka tu ka tir ak lani ka tu ka arrow shooting and tir ak arhajar ka pra ka tu ka regulate kumno en yasiat tim lani en siat khnam kumno en ai license ni gitu ki bookmark ki ba syait penyak itu ki jing ya tho tim ki jing siat tim but Mekhlia regulation of lottery rule arjakat khandai ru ka regulate iti ki lottery ki ba pisha i haman ki snong haman ki jaka ki ya penlong ti lottery mo bala da thit tiket ba chipho yo arspa ane yo ka tb yo ka tip yo ka ti kitu ki yet ng ba lottery ak ba da kaburam adu kata ka ketu ga jing ya kop khwai do kha katu kam ngat ha ki gambling ak ande ka ngat ha tu ka amusement ak la shim ya ka kum ka amusement hadu mata umpat la shim ya ka tu ga jing ya kop khwai do kha kum ka kam khalai hadu mata tin ri la da ka government ka don ka intention pen kalawat ya ka tu ga jing ya khwai do kha kum ka gambling ak la ni ka gaming ak katang i ha jing start jong government re hadu mata hi ka tu ka hap ko ka tu ga amusement ak hidang shim ya ka tang kum ka kambiria kata ka amusement kimpat shim kat kum ka anya ka kum ka kam khalai wat hot wala don ki beru ki wala sedang perkhat ba wat kan ga jing ya khwai kade ka kam khalai henry hadum tahi ka empat shim ya ka kum ka kam khalai kata di ka way but ngam tip ki we ki seng ki ba ki demand ki we ki seng rena kala ka HYC hi ni demand ban repeal ya kan ka Mekhlia gaming arjar way but ada pinpej ha ka tu ka section lai jong ka Mekhlia gaming regulation lai spa lai kui la da ong ba kan ka an Mekhlia Gaming Regulation lai ASPA ARA 2021 katu ka namdan kanu ka effect ya ki kam ki bakile lengba katu ka shooting of arrow bat ka tear axe bat lengba ka lottery act kabomot ba lada phiweng no ya kane ka Mekhlia Gaming Regulation 2021 bat ka rule katu ka kam khalai hakabdi bat ka siat tho tim bat gitu ki jinge khalai nosip mong yong ki lottery gitu ki ya bet nomor ba kidon la ka jong ki an baga tu khwai dok haru gid namar ba kidina ka amusement ak kam don ka jing kita tikaning statement jong Deputy Chief Minister burom jong ka jala ka jongi kalau ngabo bakla hadu kata ka ding statement kulong less misleading ke belong out of context ke bom dan benta urm but ngi khmi dan ti ya senior member jong ka cabinet minister ba unsupuli benia haswa ban ai kono ka public statement nomor yo ka